Pangaban ay ching slur Siyaw siyaw hangta Pangampasyaw Kajing puli na kitab Genesis kalanong kapkat pra kadakot arko adulay ko ar hagito kisni utray ulaon na marba kajing partas la persya kasodam bat kagomara kalalong kabajam bat kapop jongki kalalong kabakraw shibun ngalay hiar ban ped lada baro kajing le jongki kalong kadkum kajing partas la kabalapoy syanga balada kamdei ru ngan satip hangta kumta kita kibriu gilaphay nang ta bat kila lech syapang sodom henrayu Abraham udang yang hakmat utray Deu Abraham lawan hajan bodlaong hatu dasisya men penjot langi ki bahok bat ki boman tarai ladadon san paungut ki bahok apo kata kesnong hatu men penjot ya kata kajaka bat men ampelaj ya ka na kabanta kisan paungut ki bahok ki badon haka dalilei mami watle kumta man penyap iki bahok lembat ki boman makumta ki bahok kisya kum ki boman watle mami kumta hatu kat unong bisyar kaperthai baro kawai unom le ya kabadai hang tau traulong banganda syam hasodom san paungut ki bahok hapo kasnong ngan pelaj ya kata kacaka baro kawai na kabanta joki u Abraham ulaphay kitien hakmi ngalasyamti halade ban keren hautray mga walong tang kadomet padudupay taray nadaki dunasan nakisan paungod kibahong hatu men penjot ikasnong baro kaway namarba dunasan ngot di ulau jubab nganam penjot yaka lada ngasyam san paungod hangta u Abraham ulakren biang ya uong taray don tang san paungod hangta ulaphay kitien na kabanta kisaw pau ngot nganom le ay yaka Deu Abraham ulaong do trayon ombitar ban ngan kren biang taray lada syam tanglay paungod hangta ula jubam nganom le ay yaka lada ngasyam lay paungod hangta ulaong hakmi ngalasyam halade ban keren hautray taray lada syam tang ar paungod hangta ula jubam nga kabanta ki ar paungod nganom penjot eka Deu laong do tray unom bitar ban ngan keren biang henry setang kani sisien taray lada syam tang si paungod hangta ula jubam na kabanta ki si paungod nganom penjot eka kaktin jong utray kajing puli na kasithiu Paulos bakut syaki Kristan ha Kolose kalanong kabaar kadukhat kabakhat ar hadu bakhat saw go para latep lange phi badu Kris ha kabaptisma ha kabaya phi ru lapen mi pat rengkat badu da kajingay ha kabor jong ublay ubalapen mi pat ya u na kibayap bad ya phi kibalayap ha kapop bat kajing bom ot sheri kado jompi ublay ulapen long bat im rengkat badu Kris enda ulamap ingi ya kipop jingi baro da kabalaweng no ya ka kot rai penrem kabayeng persya ingi da kijing dawa jongka kat kumkaan ya kaniu laweng no udah sak prek ya ka ha kading pena kaktin jong utray kajing puli nang gospel wakut kat kum Lukas kalenong kabakhat way kadukot kabaningkong hadu bakhat lai ujisu uladang duai hakaway kajaka pad endaw ladem
we ni senran chung u laong ha u ko trai to hikai ni bantuai kumbau yo ones ulai hikai ki senran chung u ujisu laong haki haba piduai to ong ko kpa kan long ka bakhoi ka karteng chung me kan wan ka hima chung me to ai ni ka jingbam chung ni ka bahala kasni patamab ini yakipop chung ni namar ngi ro ngi map ya baro kiba lesni ni bat wat ya lam ngi sha ka jing pensoi bat la ong haki uno na phi u badon u parlom bat un lech cha u hakapor steng snya bat ong ha u ko lom ya ai kaliang se ya nga lai teligi kpu na bau parlok chunga udang supoi na ka bawan jingwan bat ngam don jingba mai e ban ai u bat uta pat unjubab na po yen wat lia yanga ya ka jingkhang la khang bat ki khon chunga bat ni la thia ngam la ban khi ban ai e phi nga ong ha phi wat lada enam khi ban ai e u namar ba udai parlok chung u ban ban namar ka jingya karpa chung u en sakhi ban ai u khat bau don ka te kum ta nga ong ha phi to ban bat en sa ai ha phi to wan bat phin sa shem to tiet ba en sapli ha phi na ba kat wa pan un yo padian bat uta wa wan un shem bat hau tau batiet en sapli uno kpa hapadeng chumi balada khun chung u pan do kha haka jaka ban ai do kha un ai u do sing lane la dau pan da ka peleng un ai u da ka nyang lar tham ti la da ma phi la phi long ki basniu phi te ban ai de ki ki babha ya la ki khun kan no le le u kpau ba beneng un ai do man sim ba khoi ha ki tu ki ba pan na u ka gospel jong trai